The Khasi Hills Autonomous District Council has intensified scrutiny of workplaces employing non-tribal workers, signalling a stricter enforcement regime. Executive Member for Trade Winston T. Lingdor stated that the council issues them exclusively to big companies in cases where local landowners are unable to operate the businesses themselves. Kanika labor clearance certificate haba ni wad jingtip nang ni na po office kadai ka por nadu ka isi ka barim nadu badang shimti ba titos khain ti lingba ka jingpatha ka tu ka isi ka longba ngin yele no da kani ka labor clearance certificate ha ka be dei bat ban ai ki certificate kini kinong tre ki bon na ba jing shisha kani ka labor clearance certificate ka ba ka initiate na po ka district council ka shulong bet bangin yo bante lakam ya ki nong tre ki bawan na bar kham tam e akabe dei bat ki contractors lani ki work orders ki ba ki ba na bar jong ka jela ka jongi ki yo kam hangni ha po ka state ka jongi di halor kani ka labor clearance certificate ni ka jingmi ka jing ujor ka bomi mena kini ki khnjat sngi ka long ba kumnungi ai ya ki labor clearance certificate ka wenga shukwa ban panchai ka ba nadu dang sedang hi kani ka isi ka ba thamai ka kren shai ka dei be tang ya ka trade license kanu ka kam ka ba ki try muluk ki jongi ki la ban le nimnum ai ka trade license like no tang ye ki to ki companies ki ba he ki ba ki try muluk ki mla ban tre ka kam ha ka be dei bat ka labor clearance certificate pade kini ki lesi ki berim ki la shim ya ki kerteng ki la ai ki receipts ki ba pher ki don kini ki labors ki ba nama kumba fintip kadon arban ta ka wei ka shibanta ka dei ba kini ki nong tre ki ba nabar watla ki syong ha Bihar ne ha Guwahati ne ha Calcutta ru lengba ka online ki lala ban yo e ka labor permit ke jong ki shwa bakin rung ki briu hang ni apo kani ka jela ka jongi hendai na ka liang jongi ka district council pde ka wei shibanta na ka jingte lakam ka jongi ka dei ba kini ki nong trai ki ha ban wan physically hang ni apo state jongi but hadin wa ki wan hang ni apo ka jela ka jongi kini ki ba yo ya ka lesi ka ne ban pet ya ka labor clearance certificate ki let ki site lani ki let ki construction site Shakinu ki jaka bakini ki labors ki don but hadin bangilap bakini ki labors ki degi bawan nabar ni pan ya ki kot kisla ki bolong valid kum ki epic card ki pan card ki Aadhaar card bat ka police verification ru kani ka penshisha yangi ba udai unong song snong ba pura jong kari India he bro ka wei ti kata he ka dei ka wei na ka jingte lakam ka bangi na ka liang jong ka district council ru ni pha ha ka be dei bat kini ki bapet ya ka labor clearance certificate bat lada kini ki nong tre ki bon nabar kim don ki kot kisla ki bobyang ni kentu la ni pha ki contractors ki bon yalam ki shini shi ka jala ka jongi ban pen phai no ki shi ki jaka ka ba ki wan. The executive member in charge of trade further informed that the council has begun field inspections to verify compliance before issuing labor license certificates. He stressed that the licenses will be granted only to those establishments that furnish complete documentation and provide written confirmation from employers about the workers' stay and working conditions at the designated premises. The move reflects KJDC's attempt to regulate commercial activity while keeping tighter control over enterprises involving non-locals. Lada ka district council dakam le ya kani ka labor clearance certificate kemut kamdan kanu ka jingte lakam new laborer upalayo e ka work permit na po ka sarkar na po ka sarkar jong ka jela ba udon chakanu jaka udon betep ndai kani ka jingle ka jongi na ka district council lingba ka jing ai ka jongi kani ka labor clearance certificate ngila ban pinpoint ha ai uni unong tre ubawan nabar udon udai shisane em uta unong song snong ubolong genuine jong kari India dei halor kata kanong rim bangi sapani ki kot kisla bat dangila alap ki kot kisla yin sa ai ka tu certificate lei lada umdon ki kot kisla ni pen phai biang ya uni ubriu buan nabar syaka jaka ka ba uwan bat ka jing kentu ka jonga ka long tang ka ni ka wei ba kinu ki contractors ki bonra ki labors na ba bakin subha ban ai ngi de ka city po district council bakini ki laborers ki baki ki don khnang bangi ngi nyo ban ai ki ka labor clearance certificate